Kajing benrap ya katu kebenta kalong halor jong kajing jubab kajong Joseph ya kajing terwahi jong kinong Egypt bat kiling do kim yodon dang hakatu kapor ya kajong kinong Egypt wong ngalatit ya kijaka ki jong ki ya u paro deh ke bagi deh jong kiling do umsin makaren iru ya de kani kajing sandur na kebenta ban kersyan ya kajing sim ingi kemba kay benrap ar ne ingat man phai biang chika ipaja akapor ka bakaluit kesan benta kam day tang ya kaying siem kadai na ka benta ka himahi barkowai akan dikasin benta pade kesan benta kan day tang jong kaying siem kam day ke jong upai ba itrashno kin hap pan biang hi ledi na kata kasau benta belabaha na pedeng jong ke jingmi na tu sumbai berkira akan lengkap. Thì hadu ang ni akan dikatakan kepada pendiriu ni ka rukom ban kersian ya kini kita isdong akan dikakim kai kani ka beta ka bakat do ya ban ong balas slot do yaki da ka baki hikile ya ka jingdon jongki Henry ringkat berkata kim don kam shu ban wan syau josap ban tit kau hendai ki ban pembiang no daladi yaradi kataru daw tao sumbahi yo na kajing ai ke jong u Joseph bat ka bapin perkhat ini dah ini kalau balai ti bakani ka kando ka jong ki ka baki dino ahan ka por jong kanem sniu bakam sim la seiso iki hendai I kum baka seiso pa ndalayo sumbai na kani ka jingi chok bakila ka jo haka jikmi ka jong u Joseph kata kalong ka pala ka ba ngimi jubab I ka bakindang don ka baka kandau kadang don haki I kumba kata kandang sniu ka jikerdu kata kong de sisya andai beta kandang sniu kadang don sumbai ki yo tambah ki hapan pembiang ya kata hapan pembiang ini lagi kam pala kata na so pala sisya kan so pala sisya sisya te kumno kini kini ya kersan kumno kini ya kerda ya ta kajing im te benta ka syong ha kajing tristom ka jong ki ya ka kandau te long hang ni ladangi berkat biang ya tu kajing keli ki wilai je keli na sedang ublay udon hang no hang ni ha kajing sando te yu I hang ni ba lada ha ka kim khat jong kajing im ni pensyong syanya ha kata kajing koridor ka bakum ki beri ni tau him ni kata kanum don kajing singan ya ka jing im debu ahi kentin ki basyai ka pisa ka berak penjeri hakari berak kawai na kabenta kadi katiet I kumba kalong ka koridor wala mat kesyan ya ka jing im hende heba kawai ka kim khai ka pi ka jing koridor ka pisa kam don dor iru em ka baar pade ka jing don jong ka jaka ka jing la ya ka ban rep ya ka kadai ka bentak bo blei la ka khu lupai ki beri hende ha pedeng jong ka nem sniu habaka wan ban ten ra ada kum kitrai jaka kitrai bulu ada gi iklet no ya ka ban katakan buit kin show kalau ada melong tenrai hau beriu lani lada klem da penon kam ya katingkai ka beli tiet ya usumbai sukan ba tong sli tiet lai ka bam te kata ka jingkar ku ka ba ublei kur ku hi beriu na kan ka kanda bula ai hagi ka berkata kam dan cimbari ka ba lai pada ka bunyi ini kalau ka jing pempet mat syaki beriu pedeng jong ka jing pedeng jong ni ka kim khai na mat la shania thang ki ki bakor lor ki kisna ki beriu mentala pen pai pat yeki syaka benta jong ka jing kuma ki de bandong banchania ha kan ka bor ka ba ublei ka pun kup ya ka kandau ka kan kali kataru la aji ka yeki
kapedeng jok ni kanem snio kabuan tenra iki tang ba usumbai umde shubu baki ki thiet ki ende lapan ai no na kaliang joka bosun siar Hmm. tegi i hang ni kata jik tre ke jok mabari pungu kasandur ba ki e ki ba kodor ki ba kum kibri ni pensyong shania ela ka jok jing im kapedeng jok kim jok jing im kita kim dei ki ba shingan ye ni ki bari ngin ha ban phai sya ka telong jingkar ku kuba ublay ubu na kamunta jongi kibri di kita hilong katu kat ni kibagi yo iya ka banyi pet nadu tu kedekat ko aku lai haduk ni ka ba akon rip Hmm. iyo pida ni iban betrap Kawai ke bawan ka jing perkat kalau kumni. Hakapor ke barangkal hai jing mi kini kitrai kini ki kun ijib kidai ki ba ais ngom ha syakayin siem yang tu pasang letak. Umur ki kilong trai ni tu betul jing ai jung ki. Hakapor ke kim hat jong ka kerdu mentapan utai ubak lem ai hakapor kerhu por ke pohu pahai mentah ho umi ban wan sakti jong ki wan hakapor ka rem yaki kini awat rumyang. Nalor kata ro yang kata ka bagi yo in happy man hai san menta sai siam. Kapamun kadai kasandur kela kaba penkel yang ya kacing long tra yung sumbai or nai nakakati jong ki sai yang siam. Sawi benta ka penkel mau yang aga dei ba Syagi benta ke basya khmat trong kitab Genesis kalau dan mana maklanga ka bau siam haro ukom bukan tho ya kacing trai kam jong Joseph. Aingin siam yo priu ko komune bo mun siam play shong po jong u. Maka ikan tian nak laki day ki bau tho be siap ya Joseph umrah play la jong kam nam pakai yak siam. Te ba poi shadu ko tiap ado kan ni ka tkhat ka ba nyo jong ka nam sa nyo kan. arkon rio I la ko ar kun riu. Tkhat ar kun riu jong ka nam sa nyo pan. Na i ba ka ya mir ba ka te ka bau siam haro kan teng mun chwa. Mentah ni kahima kam yap ngan kadang senior mereka ya im kita kalau ngicing warna kalian cuma orang perkat yang petang oh dong kaliang jok ji karshan ya jing im to kanya dei ba hi fyong ma phi im tang ba ka jing im ga jong ki benta ki im om shu ki brio ki balai duit ini ki trashno inong Egypt and ki im menta bum ki merau pala ka jong kari di shenu kata kanyalam tate ngimpat la bat song thu i menta ba kita ki jong kalong ying long sem jong jakob ade ki wan kum ki besuan shong sipor di kan ja ayu ki bede atau ki rukin ngat lang akan juk wajeng long brau ne kidong ki balai lu chinedar kata te kadang sa tang ha ka jing keli ka jing gut ki perkhat ka menta Lele si ingat bagi ni kita nong kita ke ubut kin senang ya thu yagi tanong kumno.